Matip ngaya pulih hai ni hai. Bagi sendang bayo breu am, ki em news nam tam, ya kitu bo shong morwai, ko mamia. Wat mudur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Nah, kertang complete. Tempat jing em jong ma, incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Nyumrai mo! The Tangkur started burning the houses of the Kuki in Litan's Rekhong in presence of the Center Force Police, Assam Rifle. Nyumrai mo! Kalami ka jingya kan ada pedang ki tangkul naga bat ki Kuki kata haki Tylli ki sinong halitan bat ha mangkot ki bahab ha ukrul district jong ka jilla Manipur. Ha kani ka jingya kan ki nongsong sinong ki lapat krad nala Ïing lasem bat ki la don hadu arpusan Tylli ki long Ïing brio bat sau Tylli ki kuatar Sorkar ki bela Shah Thang. Ka jingya kan ka sedang ha ka mit sngi ublay ha litan bazar ha ka baki pajba kila sedang ban ketakti ya ki Ïing jong ki brio ban la yos ngoru ya ka jingsen red kuli ka babun sin namar kani ka jingja ki nongsong snong kata na baro arjat benrio na ki tangkhul naga bat ki kukiru kila mino na la ki Ïing kisem bat kila ra ya ki tiar kitar ban pachnong Kashnong litan kadai ka way nagi jaka pedeng ha urkul district ya ka bala syong la salang da ki tangkul naga bat kumjuru ki Kuki bat kadai ru ka yo ka baki babun ki wan ban le ya ki kam khai pateng namar ka ni ka jingya kan ki bor district ki la penjari da ka curfew mit hanrei wat ha pedeng ka curfew ki pajbhur ki la mi sha surok bat ki la thang ya ki Ïing brio Ka Sorkar kalapha ada ki BSF, ki CRPF, bat ki Assam Rifle, ki CAPF, ka Bihar Regiment nalor ki pulit, ba kin tem khnang, ba ka jingya kan kan ompor syawaipat. Ka jingya kan kala sedang, tang nakadaw ka jing sasyo jong wayu priyo ha ka sisa jan, uba na ka sinong sakibung, bad nakani ka jing sasyo, kala mi penban ka jingya pher jaj penriyo ha pareng ki tanggul naga bat ki Kuki, tat hadu ban na poi syaw niyo puot. Litan songboy na he. Litan songboy na he. Ni che. Sige bung te ong ko na litan songboy na. Ne he dia wa pha cha. Litan sare khong boy ji. Khojir khowei. Khojir khowei phaten. Hong we na. A hung thai chan. Khowein tu ni litan sari kho siki bungta naung buthu na video clip hai police get my me thala thawe he thalai ka muwa pathen lu si zala ka hing do ka ve khojir khowein adal thei thei nin dalo ve na ha to hal Nung lang kata. Halo bo, ipot đôi tay. Halo bo, ipot đôi tay. Bumi hat. Anu ya. Apo ke ta.
Mày xuống nào. Ôi ôi, tập trung. Ra một cái đi bộ kia đây. Không bộ kia đây, không bộ kia đây. Ra đi. Rural Bank का सुंगी चेहरे Nhường lại mà. The Tangkur started burning the houses of the Kuki in Litan in presence of the Center Force Police, Assam Rifle.